Ngilak ban ong kadai ke kubur ke basosi, ngilak ban ong kadai ke kubur ke ba si benta, ngilak ban ong gi jam daw kadai ke benta, gi jam daw kadai ke benta. Ya ke jing job bat ke jing rem lagi kila adaptif lupa ba manu ba job bat manu ba rem makiru kitip bah palat ban ya ke ba ngigi pat ba ngitip. Toh, nginem batai jingai kata namar makiru kitip manu ban job bat manu ban rem. Ngila adaptif hiru manu bawan banikong manu bawan baar umdai mangi ki pat ba batip maki kitip kham bahai kata. Bat pat ba lei te ki kham start susu ki pat ba ya ke bamenta. Dan ringi so sen egen balai ki le ben di doktor di RL nong lain. Haba kitip ba idonnya kata ka capacity, ka quality, ka ba lengba jong i ki donnya kata ka jing long confidence ki jing shani ki ba lengba doktor nong lain la ban pun urlong ya ta ka tin khasi ban rung khnit bok. Balai pat kim pha bet ya i ban syong hakasuki MP Raja Sabha. Balai pak kontes ben ya doktor nong lai napok ke Shillong parliamentary seat hang ni by election jong Lok Sabha. Balai na pen ketak ben ya ka bor jingmut jemput khat kong ji ya ka bor jingmut jemput khat bat ya ka bormet ke jong iru ke juga por ha ke jinglong temen. Balai ban peniat ben ya i na ka wei ke Shinong sha ka wei ke Shinong. Balai peniat ben ya i na ka wei ka Jaka sha ka wei ke Jaka ban konbas election. Haba maki kinong yalam tip kham baha ban yang i ke ba ki pat ba ngitip. Balai kidang penon kamban ya i balai mai bet ya i ya kata ka Syuki MP Raja Sabha. Kani kadai ke benta ke ba nang penbitar susu yo pat ba jong ka jat benriu ka ba mut bo pat ba jong ka Shillong parliamentary seat. Nang penkendit benriu susu yo pat ba jong ka jat benriu jong ka Shillong parliamentary seat. Kani kadai ke jing bakla ila ban ong kata ka mistake ka ba he ba bat ni sos na ipat bau perdok persnam jongi usak penon kam lani usak yus ha ki seng san perthai seng san hima sima ka political party namar ba ka ei ka bangis ngau bitar bat ka ei ka bangis ngau rem ka long ba ujim sangma umdon kam ban lekan bas election ujim sangma umdon kam menteri sistem la syong lupa ha ka Syuki kitip lupa ba ujim sangma unlong ba UMP jong ka Raja Sabha bat ki penbit ya doktor nong laj hana ba pinlong kandidat jong ka parti ban yakun namta ka election MP teng samoy hana haka isu ban penjob ya kata tin kasi haba maki ki don ya kata ka lenti bakila ban penyang ya doktor nong laj kom utau kertong jong ka MP Raja Sabha blai ki penyang ben ha ka nika MP teng samoy jong ka Lok Sabha dia kata kadai ka benta ka bangikwa ban penpau la ngikwa ban pensau bat ha ju kapor ngikwa ban ong ba lengba kan ni ka jingthmu kadai tang ka jingthmu ban divide ban split ya kata ka jinglong kawai ki jing teli jong ka jat bendro PE ha ki kisi ya kata kisaki ru jing sha ba kumno kitbit ban penon kam ya kita ki social media ki kisi ba takitu ki news channel lani takitu ki content creators ki lej ki shnong hana bakadai ka surnong west kadai ka surnong syong shnong nang ta tang ba umdai ka sur jong kita ki nong trei lani ki ba dei sya ki pat ba no shnong rei kadai ka sur jong ka parti hi namal bagi ba mi ha kata ki news lani ki kot kubur ki dei hi ki nong yalam jong kita ki political party jadi ai bang akwa ban pha ka kubur le kerwo sya ka jat belu ka long ba ngatharai tang manga ba don ka jing sngotu ha ba yede bekane ba upro prosnam jong i sayus rei ngi baro ngelang ni sakhi bat ngi ui ya kata ngaj scam ba ki produk prosnam jong i ki pra ri ki ba ye ki jong i ngila nang ui bat ngila nang sakhi ya kata bat ajing isya ladadai ba ka NPP ka ai ya Dr. Nonglai ha ka Syuki MP Raja Sabha bat
undang penyeng do weipat uperdok prosnam jongi naka siteng samoi jong ka lok sabha sulong parliamentary seat ngatrai kadang long ban ya kren pajba udang don hi kejing snow lem la ni kejing so thu penong ailem sibut dan arbut rei mentang am tharai su bo pajba jong ka bri nyau trap undang bej hadu kata penong ba ya ka dokmet kabala de pon sorwa lupa don kam su ban kata te ayu para la ni yun men le jong rei ya kani ka ing ke bahap ban trut hadu ban hap idok beniat bat hap ki beniat ayu produk prosnam jongi sakat no su ngindang bit ya kata blaish pun